kaneka mas Bakhuid tak Sngi introa daga penta I evangelin rumbai bang tak Sngi ca Lait-ïa Sisirian section untuk yo iklung kerang bai nadang sedong kan long ke bayai bet jadi burung deh ai I cingkoi cingkia Irwai stang mas Bakhuid nomor lai spa lai pusat Ang Lait-ïa lung iyak mena utay ay laganu lagader manuan you may try can radunong bunong tang Bakhuid Basumaya Keketenguk pa badukon badamensem Bakhuid Amen Kajing jung trai jung Jesus Christ bad gajing jong oblay lem bad gajing selok jong mensem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro rengkat bad piru Kohan men kopara hakene ke step habang yeng hakmat kaduan kedupat kajung oblay to kain sachisen ni ai kangu kadam ngai ke jing khublei ngai ke jing yoro ke brom kanam yo blei try kan rat na ke benta ke jing baha ke jing u na ke benta ke jing spun ke jing u kam tame ula kurku ula kurdo yang I iwe pa iwe ngi yang menta khmat jing u namar dei ke jing it ke jing u namar dei ke jing isnei ke jing u yang I iwe pa iwe sachi sen to kan ko han men ko para da kata ke jing sania ya gajing don rengkat gajing u bat ngi kaptam bamangi kum gi khon gajing u ngi haban sha ya gajing sha shutam nag banta jing u banag banta gajing it gajing u namar gajing im kristan gajing a gajing pi khlem gajing sha shutam khlem gajing ngim long sha gi khon gajing u namar utrai hidalade lawan sakana ki prathai ban pen pau ya kata gajing it gajing isne gajing u da gajing sha shutam nak benta jungi den mata kanau to ke nyiru ngilong kita ki brogi bekloi ban priang ya ki jing sa system ha ka jing em jungi knang bangila ban pan pau ya ka jing e ka jingi bat ka jing sania ka jingi u kum ki khon ki jing u ko han men ko para to ke menta ngin kubori la de bangilong ki dong pop ai bot rai un map ki pop jungi baro bat un priang ya ki ne ki jing trwa ki bangi trwa ha ka ne ka step ngapla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shubun da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le pala junga da gijing le pala junga da gijing le pala pakra we junga namar kata karpad kamaria Bakhuid kabaya isa gathei soti ya kangel bat kirukhuid badapi ko hanmen ko para banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen try can rat go blay isne yangi try can rat go blay isne yangi Cristo mam ko Cristo rap ko nong penim jongi penim yangi try kan rat ko blay isne yangi try kan rat ko blay
Isnayangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penem changi penem yangi to ngin ya duai nginang ya duai na ke benta ke jingtmu ke bang labu habas dang ke kamas ke Bakhuid berkum juru nginang ya duai na ke benta ke jingdon kam chungi bad kerpange bamangi kum ki khon kristan gila bansha ya ke jing sha stom namar ke jing sha stom jungi kum ki khon ki jung blai ni pen pau ya ke jing ej ber ke jing shania ke jungi ya ke jingdon ke jungu ha ke jing em jungi ngi duai nak benta ki papang ke besutam nak benta ki baduk ki bekerdo nak benta ke jing kela ke bamur kenang pop kerpange nak benta ke jing suk ke perthai bat hapok gari bat ke jela ke jungi kat bang nak penkre nak benta ke MDC election la shai ai botrai kurku kurdo ya baro kinong hikai ya ki offices baper ki ba lechim benta kamtame ban yarap ya ke sorkar ha bedai bat election ki badan duty election ai botrai don rengkar bat ki unai ki ke jingkwat ke jingkhia unai ki kata ke jingnang ke jing start ke jing sampang ban penyat bet ya ke election la shai ke Sngi ko Palei meu ba ong ba mesa ha ki danot ki ba bet bat ki ba shida to ai ba da ke jingai e jong me ngilong kita ki pat ha ki ba mes ngau ba ban shong ban sa daw trai jingiu Jesu Kristo kon jong me ubim bar basan sha rengkat bat me ha ke jingilong ka we jong men sem Bakhuid Palei junom la junom amen Kaching Palei na kitab Genesis Palei ula kerku ya unowa bat ya ki khun shenrang chong u bat ula ong haki to nang kha to nang roi to pendap ya kaperthei kaching ting ya pi bat kaching shenran ya pi kadon hakimrat baro chong ka khandau haki sim baro chong ka sun haki kenja bapar baro haka khandau bat haki do kha baro chong ka duriau Lait-ïa yakine baro hakakdi chong pi ki kenja ba im bat bakhi baro kinlong kachin bam ya pi bat kumba ngala ai hapi ya kachin thung chirngam nga ai hapi ya ki ai baro tang ba phim dei ban bam ya ki do kabadang ton ching im kata kamut bat kasnam chongka Dashisha na kabanta kasnam ching im chongpi ngandawa ka chingkhen na umrat baro ngandawa yaka but na ubriu ru na upara briu baro ngandawa yaka ching im ubriu kata uba pen play yaka snam chong ubriu da ubriu hi en sa pen play yaka snam chong uru naba ublei ula thau ya ubriu ha kadur chong uhi Mapi te tunang kha tunang roi tunang sei karhai hakaperthei pat tunang roi haka Palei ula ong ha unowa bat hagi khun shenrang chong u ki badon bat u hakmi ngayate chutang chonga bat phi pat ki khun ki ksiu chong phi ki bahadin chong phi pat ki chin thau ba im baro ki badon bat phi ki sim ki chinri pat ki mrat baro chong ka khandau ki badon pat phi baro kat ki ba lambi na ka yingling ngate ya ka chutang chonga bat phi pa en om pendu shu lanu ru em yaki kancha do baro da ka ching shlai pat pa en om don shu ka ching shlai ka ban panchot ya ka perthai te Palei ula ong shu kani kalong kadak chong kata ka chutang ka ba ngayate hapreng chonga bat chong phi lem bat ki chat chin thau pa im baro ki badon bat phi
Na kabanta ki pateng benriu baro ki bandangwan. Ngabu usim peling chonga hakil o pat uni ulong kadak chong kachutang hapedeng chonga bat kapertei. Kaktin chong utrai. Isongo yaw blay. Samcis paar nomor news pa kendai puak. Roy pun paar kiri kon kasan kanril terte. Medan kaktin chong ka jingim bom juku. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Udrai don rengkat bat pi. Rengka bat piru. Kai jing Palei naga gospel Bakhuid kai kum o Marcos. Kaburam me kutrai. Hakata kapor u Jisu la lej bat kisan ran jung u sha kishnong saudong ka Kaisaria Philippi. Bad halanti wala kali ya kisan ran. Kibreu ki ong
ngalong uwe. Te kila jubab yu u Yohanes Baptist ki wei pat ki ong u Elijah. Sa ki wei pat ki ong u wei na kinong ya tu lupa. Te ulakili yaki pi pat pi ong ngalong uwe. U Petrus ula jubab hau melong u Chris te u Jisu lamana ting yaki ban ya tu hano ro sepang jong u. Nang tau lasdang ban hikaya ki bau kono breu udai ban sya sitam sibun ban sya kentaj ha ki temen kisan kiling dorang bat ki stad an bat ban sya penyap haden lai Sngi ban mi pat bat lokran syai yakata hi kumtau Petrus ulakot ya usharut bat ula persang ban ya peninia badu Henry haba upai bat ula yo i kisenran jung ula kentet ya u Petrus uong ki late no nanga ko soitan namar pimdon hakaliang jong ublei Henry hakaliang jong kibreu ka gospel jong utrai ka jingiro ime ku Chris ki late no nanga ko soitan namar pimdan hakaliang jong ublei Henry hakaliang jong kibreu kine kidei kikintin kiba u Jisu Ukran ne uong hau Petrus kabang ngila bani i kabang ngila yus ngo mentan hi na ke gospel ki late no nanga ko soitan Kimut ayu kine kikentin kiba u Jisu uong hau Petrus. Ngiyo i hakabaningkong u Petrus upan bena badu yatu ba u Jisu udai u Chris udai uta ubala uwan syakapartei ban ai jing em ban ai jing pen em ban ai jing ya kibreu baro. U Jisu udai Chris ubawan syakapartei ubadai ban wanra jing em batmai yaki breu bawanra jing kela ha ke jing em jong kipai baro kata ka dei ka jing pan bena ka baningkong ka bau Petrus upan bena sapang jong Jisu Henry ngiyo ipat hadin bau Jisu Ukran unane yatu sapang ka jing sisa jong ka jing em ka jing u bau dei ban sha sitam bau dei ban sha ke jing e barakot udai ban sha kentaj nang ta uhaban syayap bat uhaban mipat hadin kane u Petrus umlaban pediang bau Chris kumno ke nyunong suspa kumno ke nyunong penem uhaban sya ya kene gijang jing sya sitom ne gijing e barakhat kumno ke mo u bahaba wanra jing em u bahaba wanra kata ka jing lain lo ya ki wei pat kumno ke ula ban sya ya kene ki e baro dei mata kadau Petrus umla ban priang ya kane kabau Jisu kren dei mata kadau u khot yo Jisu shakandong bat u yatania u shapang kane kabom la ban priang kane kabom la ban long ha ke jing im jong Jisu katkum ka jing perkhat briu jong u Petrus ko hanmen ko para balei u Jisu u kren lane u kno kine kitin ki bakhor ha u Petrus ki late no nanga ko soitan namar u Jisu wan syakapartei ban penpau ya kata ka jing e ke jing u ban penpau ya kata ka jing isne ke jing u wan syakapartei ban wan ra jing em batmai wan syakapartei ban wan ra ka jing kelala ne ka jing lailut ya ki peru baro ki bengej ki u lengba ka jing sha sitom lengba ka jing sha kan ta ke jing u lengba ka jing kit ke jing u ya ka ding pna lengba ka jing yap ka jing u halor ka ding pna dakata ka jing yap thadrong pat ka jing mi pan ka jing u ka jing sha sitom ka dei ka benta hi ka bau Jisu upan pau ya ka jing ka jing isnei bat kata ka jing kurkhu ka jing u ya ka parthei baro ka wei dein mata ka dau ha ka jing em jing u klam ka jing sha sitom kamlong ka bapura ka jing em jong Jisu kumukres kumutau mesaya kumutau nong suspa kahaban ya rengkat
bat kajing syashitom bat kajing yap bat kajing mi pat kajing u kane kaju ka ba mangingi haban pediang ha kajing junga bat jung pi ko hanmen ko para bun sin ngi perkhat bat ngi sngutu bat ngi ong halade kajing long kristan kadai kata kajing long lane kajing ka basuk kajing ka baklam jing syashitom kajing klam kajing syajenjar ne klam kajing Hanrei kan mau ko hanmen ko para kajing Kristan kajunga kajung pi klem kajing syashitom na kabanta kajing yo Kris klem kajing syashitom na kabanta kajing kajing yo Kris lane kajing syakri jing yo Kris ngimlong ki kon Kristan ki basisha ngimlong ki kon Kristan ki bapura kajing Kristan kajunga kajung pi ngi haban ya ringkat bat kene kajing syashitom na kabanta kabalang Kris na kabanta ukris hidalade na kabanta kajing kajungi bat kajing syakri jungi yu kan mau sachi sin ngong klam kene kajing syashitom na kabanta kabalang jungu na kabanta ukris na kabanta kajing bat kajing syakri kajungi yu ngimlong ke Kristan ke basisha ngimlong ke Kristan ke bapura Dari mata kadau ko hanmen ko para habangi syashitom hakajing jungi kom ki kon Kristan habaki wei ki penram yepi habaki wei ki kran ben yepi habaki wei ki ai ki jing penshitom yepi ngi dei ban pediang yeki hakajing kajungi namar kadei kabenta kabamanga mapi kabangi penpau ya kata kajing kajungi yo Kris Kebangi penpau ya kata kajing ya Kris ya kata kajing syania bat kajing syakri jungi ya Kris ngim dei ban syaong kumba ujisu ong hau Petrus ladangi ngim pediang ya kene kajing syashitom ladangi ngim snutu bagi ne kajing syashitom ki dei shibenta jong kajing Kristan kajungi klempep ukris nong ki leit nonanga ko saitan namar pimdan kata kajing snutu Bat pimdan kata kajing pediang kebau belai ulamang na kebenta jungpi kajing mut kajing perkat kajungpi kajing kajungpi kalong kum kane kepertai ngim dai ban sya keno yakin ki kintin nau trai jungi nau jisu ukris unong pan jungi ko hanmen ko para kata kadai shibenta ha kajing jungi kum ki Kristan bat habangi pe ja kajing jungi kum ki breu ki basong ki basa ha kamne kepertai syong basar kum ju ngimla ban light na kine kijing syashitom ngimla ban light na kijing kijing jinjar jong kijing ngi haban sya yaki habangi sya yakine kijing kijing jinjar habangi le persya yakine kijing baro ki bangi sya ha kijing jungi kom ki breu rengkat bat kata kijing kajung hi Kris rengkat kata kajing IT kijing hi Kris klempe mau uwan ban kersyan yangi mau uwan ban yarap yangi ban light na kine baro Dari mata kadau mentagas ni utrai ukhot uwer yang abadi pi ko hanmen ko para bangin snutu bangin pediang ha kajing junga bacung pi ha kane ke pertai kim kamlong ke basuk ngim don kata kapang sengat ke basuk si jing Henry ni haban sya e kajing syashitom ni haban sya e kajing jinjar namar kilong kita kidak kishin ki bangi penpau ya kajing kajing syakri jongi ya Kris to kan menta ngin duai jajar halaka jong kadanut halaka jong kamen ai bo Kris belawan ban penpau ya kajing kajing na ka banta junga ba jung pi lengba kajing syashitom lengba kajing yap bar kajing mi par kajing bamangiru ngila ban syaken ya kita ki baro namar ba ngi yo Kris namar ba nginge yo Kris namar ba ngi pediang yo ha kajing kajungi kum ki kon Kristan Abangila ban syakri yo Kris lengba kajing syashitom jungi na kabanta kabalang jungu na kabanta jungu and your ya Jesus Christ Amen Trong ngin plai la ka chong ka chingej nga ngej au blei pa ben bor baro unong tau ka bleng ba ka kendau Raja Kris per marwei jungu utrai jungi ya bala pon no men sem Bakhuid ya bala khana kamaria te sati bala shale bein hapo pintius pilatus la sanar pnayu la ya bala tebu la ya sik bayab ha ka sngi ka balai la mi pat ni ka bayab
อุลกิวชบแนงอุชองชกมานุเบลกปาบันบอร์บารอนางจาอวันปาดบันปิชาร์กิบเอ็มบัดกิบยับงางเอทาวมันเซมบักคุยอักบาลังคาทเล็กบักคุยหากจึงสลบกระคุยหากจึงมาบิกิปอบหากจึงมีปาดกระดอบัดหากจึงเอ็มบอมจุกุดอาเมน Lai spa nya pun riu. Shimed ba shimen sim, O Jesus Christ try, ira me kupa, pagina yuku kawai, ilang uka Christ, day bantel yada gorjing tenju, banlong kupa. Toduai ko para bagai jeng kenya junga bajong pi kan long bapedang hunak madu bleu pa badan bor baro. So try pedeng jing knya di gigi jong. Mentah jeng Robert beram kerteng di jengu kajeng mentah yang i babelang bako jengu bara kawai. To ai bagai jeng kenya kotrai ngi kerpat kan penkoj bat pentamai yang i bad bakan long hagito kibabut yakamon jungme katame jong kabay nong bom chukut daw Chris utray jungi amen. Utray don rengkad bad pi Rengka bat piru. to kentu yalaki donod Ikentu aki shau tong try. nai ngui try blay jungi Ka shong hok bat kate. da shisha kalong basong hak bad kabade kadai ti jungi bad ka jing pen em yangi Haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa bakut ko bleb dan bor bat bom jikut namar walada mem dan kam ya ka jing ro jungi panban ka jing sngu jungi ka dei hi ka jing ai jung me namar ka jing ro jungi kim pan yar e ya ka jing kraw jung me henre ki arab yangi na ka banta ka jing pan em lengba utrai jungi u Jesu Christ bat kumta rengkat bat kikan hun ruai jung ki angel ngia ro yame bat ngi bana da ka jing kmen Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, Lait-ïa, bring back bertek idam, dagapuram jong me. Wayo sana shatrong, wayo sana klemkut, wayo sana you play Junon. Yaro you tabawan, aga kertek mutrai, bring bat kertek idap, dagapuram jong me. Wayo sana shatrong, wayo sana klemkut, wayo sana you play Junon. da
Shisha melong Bakhuid ko try katame jong kajing kuj baro. Namar kata ngi kerpad ime topen kuj pen kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa ya mensim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladino yu badala kamon sngebha ula priang ya kajing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ula ay hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajengmap yakipop tole yakane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing nged. Kata Sin bangi bam yune ukpu. Bangi de ya kare kakuri. Ipen bna kajing yap jong me ko try. Kadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bad kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kibabet ban yang hakma jong me bad ban sakri yame dag bas ngret ngi kerpad yame bangi kibayo benta hakamet bad kasnamo kris ngi long kiba lapanitali kawai daumen sem Bakhuid token mau kotra yakabalang jong me kabla priang hasatla kaperthei bato penjanaya ka ha gajing ej rangkat bada Francis ukpa Bakhuid jungi ul bad marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bad barok ki lingdo token maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kanthei ki balyathia da ka bakermen ya gajing mi pat bad ya barok ki balkhlad no ha gajing isnei jong me top priang yaki sha gajing shai ka khma jong me to isnei yang ibaro ngi kerpad yame baringkat bad kamariat hesoti Bakhuid yakmi jong Palei jisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki balapen sngebha yame pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha kejing embom jukut bad bengeniro bad pandan borom yame daw kun jong me uji sukris. Dau lembadu badhau kan long ame blai ukpa badan bor ha kejing long kawe jongomen sem Bakhuid barok beram bar kejing ro chunom la chunom amen. Kumbelah kum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi dekstin blai ngi nud ban ong kok pa chungi uba habneng kalong Bakhuid yakerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha kakandeu kumba beneng bahala Sngi patama yang ngi kerengkang chungi kumba ngi rugi ma bike beles new yang ngi padwadi alam yang ngi sha kajing penshoy Henry depan laj yang ngi na kebas new to pen laj yang ngi kerpat ko try na kajing snew baro ha kajing sebon chong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da na kajing jenjar baro kat ba
Ngi dang ap kami lanti ya kajing kerman Bakhuid bat kajing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ. Namar ke chung me ka long ka ima ke chung me ka bor ka burom chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga nga ayapi. Wat pet yaki pop jongi Henry ya kajing ngai jong kabalang jong me bat ha kajing sbon jong me ka ay ka ya kajing suk bat kajing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim bat basan shar junam la junam. Amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Rengka bat pi. Tong ini terai ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi. Ko kulang bro jong blay. Me bagi dogi pop ka pertay. Ko siang se yagi. Ko kulang bro jong blay. Me bagi dogi pop ka pertay. Hak mi ukun long broad jong oblay hak mi ubakid no yakipop jong kapertay suk yang ig balasakot shakan ig jingkawai jong ukun long broad ko kan rat ngam song hok laman rung apo kaying kajunga Henry shuang tan tin kaman sem junga kan sakia hi kamar bat kasnam Kris kan ribat kan yilamingi shaka jing embom jukut amen.
sepakat. Jar hagdano dijungi ngi ro ngi penan beram yo jisu ngi ai ga jung Palei yo try kan rad jungi balawan rung hagdano ke jungi ha kane ka step lengba ka Eucharist Bakhuid ai ba ka jung pediang jungi yo jisu ka palong yang ngi ka wei badu bar kane ka jungi long ka wei jungi badu kana pan klan yang ngi kanang ai bor yang ngi bangila ban pan pau ya ka jung eat ka jungi yo ya ka jung eat ka jungi bar ka jung sekre ka jungi yo lengba kijing syashitam ha kijing em jungi kum ke Kristan ko han men ko para da kijing ngej da kijing senia ya ka bor kijing don rengkat kijing u bada kijing kermen ken ya kita kijing kurku ya kijing isne kijing ha kijing em to ken ngan duai ya kene kijing duai jubilee arajar pusan ko pau ba ha beneng to ai ba kijing ngej ba mel ai hangi hau kon chung meu Jesus Christ Wuhan men jungi kan kelang hai danut jungi dauman sem Bakhuid kan kersiu piang yangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan ka hima chungme tai ba ka jungi e chungme kan keladur yangi sha ka nang lur lengkha bom ju shong thai ban bet ya ki sambai jong ka gospel tai ba ki to ki sambai kin keladur na shapo ya ka jaj ban reu Badia kepertai mariang barok away. Haga cikmilenti batikana ya ke benang bathamai bat kepertai bathamai. Manda ya ki bo jong ki boman laweng no keburam jong mei kan tanshain chunam. To ai baga jong e jong ke jubilee kan kersu biang hangi ya ki program jong ke jingkerman ya ki jengang nut ya ki tia jong kan show happening. Ai bagata ka ju ka jingai e ka ban sapriang ya ka jing kemen ya ka jing suk jong nong suspa jungi hasatala ka pertei shame ko blai jungi blakurku chinam kalong ka buram ka jingero chinam amen ko pa jungi habneng kalong ka Bakhuid ya ka teng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha khandeu kumba habneng tai ngi menta ka chingbam jungi ka bahala ka sngi Batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bless ne yangi
Badwat yalam yang isha ke jing pensoi. Henry depan lai yang ini nak basniu. Amen. Kublai Maria kabadab de gichingai utrai dan batpa balakar kuya pana peneng kante balakar kuya sok po chong pau Jisu Maria Bakhuid yakmi chong blai te duai na kabanta chingai kanong pop menta berkapor gichinyap gichingi amen kaburam hau pa badau kon badau mensem Bakhuid dan baraba jinom la jinom amen Tongin yaduai Habagi labam ya kijen bam basungyam na beneng ngikarpat ko try bangin tengan barabor ya kata kijen bam da kaba da shisha ngin yo ya kijing penim dau Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid Amen. Tolisuk ij basukri utrai da kajing ij chung pi mar kaliang. Ngisong ya blai. Sao spa alai pupra. Kawai kasem bat kalanti ude utrai jongi. Kawai kasem bat kalanti ude utrai jongi. U Christ Jesu ukun ublay ulawat syaperte banya lumlang yupai pentriu hagahima ublay udahikai ulay jalan yaga kubor baba udahikai ulay jalan nanti kajing shisha kawai kasem bat kalanti uday utrai jongi kawai kasem bat kalanti uday utrai jongi kaburam hakpa berakun mensim Bakhuid barang meningkom jumta barabor junam la junam amen Yadiro utrai Jesus Christ junam la junam amen